Kakong bindas im kaweni kilong kemi katanya riboy, mentakas ni palay kahendro terik jeliw arjar posau. Kalalay bansong syatngan haka jaga penyang kali, kabadan ha additional secretariat Shillong. Ini kalong kemi kabadai na kasinong maulong nong tulu, marway kelasya mekanagaray, bansong syatngan klem upor, ha secretariat, da kabara aru ka plakat. Katba ka sarkar kampat senay ka surok ka belajot, narunong po umdan haduk sunapur, kabajangay kumbasan po kanday kilometer. Hakate ka plakat latho, nga kabindas im, ngawan bandaway ka hok upay ba, nakamta ka surok nong po umdan sunapur. Kalba ka sarkar kapat ay, nansyong syatngan ha bandayap hakmat ka sekretariat. Nengkong kati kalong kemi, kalalay bansyong syatngan ha kerdop sekretariat, hari kamadin lacapan kriyan no, siya kajakapan yang kali kabadan ha additional sekretariat. Habakran siya kila patay kubor kakong bindas kalong, kabapan long ka bakan mi marway, namar omdon bakarsyan. Barwala kadon ni unom ikmat, ubadere ubahaying, hari kalapentip halor kane uklem ay kano-kano ka jubab. Kadang ko bala pelong yang banwan poi hang ni ha sekretariat nak benta ban sim ya kan karai ban syat ngan kalong halor ke jing dewa jonga ha kitu ki media ki bala dem nak benta usurok nong po den sonapur hai nak kalian jonga ngala naduka khatsau tari jong banai me ngala dep ban mi sha ka media nak benta ki jing ya ki jungi ki te ki than gi dong ki basa syate baro ngala pentip bat ngala ong ro bat ngala ya ngalek ni hero haki hapo PWD office ro ngala de ni adin bangala yo ya ka shiki na audisi de ngala lej hang teru long am yo ya ka jing shai ka ba ikna na kata kata ka ba dang pen bitar susu yang banga sim no ya kan ka ban sim ya kan ka sinjam ban wan shat ngan claim de bukor haka kanyo tarik jong benai me ngalap pan ya ke permission nang ne na polisi henry na kali yang jong ki claim ai ya ke permission ki ai pen ban yang ada ka city ban ai jing pen syai halor ba hadu kan no gejing ya nanti jong ketiga skim nak benta gejing ya de batu surang tina kali yang jong nga claim pan ya gejing pen syai kam de hero ka kamram jong ka pajba ban pan ya gejing pen syai halor jong kita ki skim nak benta ki surang lan ya nak benta kino kinoro nga de tanggari pajba Ndrei ka banga nga kuwa ban wan syakmat tolong ba nadu basdang ala kren ya ki media ru banga nga wan bit bandawa yo surok baka de ban kidai ban pensiona no yo surok jengi kata ka de jeng dawa ka jonga ngampan jeng pensai ngapan surang kata kabala penlo yang ban wantang marwe hang ne kalong ba nadu basdang omdon mano ba jeng mod yang ban sim ya kan ka sinjam ka bayat ban wan dawa yo surok na ka sarkar omdan ro ki pralog jonga ki ba ya kren ne ki banga ngapan ban ya wan kristian lang ban nga klempan jing kristian nang nonang no ban nga klem wat pralog nang nonang no ban wan syakmat na ka benta ban sim ya kene karai ban syathan ne ka jing kwa jonga kolong ba namar ba ka de ka jing kendu jing e jonga hi marway na kata ka daw long banga kwa hi ban sim marway ya kene ka issue ngam kuat bandon mat badno nga kuat ban simarwe na marba nga dala dia ngalamat ya kijing yo na sakiwe ki mat kijing en ki banga ngayo ni kalong ba kaju ngi mat ya kijing tang bana marba ladangi don sipeu ngut ngidon sipeu peli ki mensim ladangi don sanpeu ngut ngidon sanpeu jat ki mensim hala ka jong perkat te yo lese tane ka plan ka jonga ka jinne ka jing tumu ka jonga ladangi ya don sibun ngut yo lese ka prano ka pulon ma siteng lenti ngam kwa bakan long kumta kum bangala kren nadu basdang kum tangan le hadu bandakot kata de garai ka jonga kata ka de ka plan ka jonga bangawan marwe hang ne anu de congratulate na kaliang jonga nga klem lej ut nga klem lej nam hagano ka department sarkar Hendrei hadin bangila syakular dan nakasnem na wewsnem dagi peu snem haki MLA jungi ki baper lakan nongut su ki MLA jungi ki la ki MDC ki nong ikmat jungi ki ba job ro ki ba rem ro ki kren ya kaju hi kan pen nakabanta ute usurong hadin bangila syakular thok nakapor kala penlong yang ngaben mi syakmat ken nakabanta bandawa ya kahok namarngi ki pajba ro ngasngeu bangadon kahok nga kapajba ngadon kahok bandawa ya usurong namar ka surok hi kadai ka bangi hingi don kam lang para badrius pa baduk badbig badkam bad baro ki bringi don kam na ya ka surok te haka por bat bud ro ki
ki penbor de ban tebut yang ki babit ki baduk ki barit ki baria yang ki pajba ki patebut de yang ki pajba bale ki penbor yang ki ban tebut nreda ki la jopat de bale ki kular thok yang ki kata ka ba penlong yang ate ka ba pen lengo yang abat ka ba penditar yang long habangi ki pajba ngi gidon ko ban tebut tingi don ro ko ban dawa ya ka jing don kam jungi ya ki jing e jungi ka sarkar ka de ban pen sengap ya ki jing dawa ki jungi menta katem ngala de u ba meral bon sim na kali anjung aswa bangan mi sakmat aswa bangan sim ya kan ya karai ngala pentip nengkong hauhi ngala tek di message ngaklem phone ngatek di message namar man ka porngi ya tek sagi message mo ngi dei bahaya ngasam te ngatek dag message hindai page ya kata message jo ngap page ha nadu bas dang shwa bangan mi ha ka katsal tering ngala pentip nengkong yu dia uklam jubab yang uklam ong yang ba khile jero uklam ong nai le jero uklam ong tena kata ka daulong ba upej ya ka message nga upej ngayo i bo pej namar ngate khawasan te ngayo i ba ula pej ya ka message tang ba uklam jubab pa dia ba uklam ong yang ba khile chakman kitur chakman lania wat le uklam ong yang ta ka daulong shibaje adin ba men stem ngate si u shibaje tanga mi no na yeng ngale na surok dan kan nga ai no am dia em ngampat le dan cuma benar. Nagalian jonga ngakwa ban pentip syapi kipat bak barok bakam dei ka kamram jonga bangan le jakan du yaw minister bade pe ya kan ya tanat PWD kam dei ka benta jonga bangan dang le jakren batu kam dei ka benta jonga kam dei ka kam jonga bangan le wat jing syai halor jong surak jong ka surok dia nagalian jonga te ngam tip hadu kat no kala ya cendrei nga suyat bisa kamat hadin bangalaya syakamat ngala ai ka jing thua hang ne hapo disi te bat nakalian jongki kila pentip yang nakalian jongga departemen kila pentip yang ba kila kala ya kene keskim ki ong ba kila dep sanction te onda hadin bangala wat benia hadin bangala lek biang namar baki ong la dep sanction la dep penmang ya tiu surak ki ong bala don lupa ka pisa te ngalek mi daerah ka po PWD ngalek kendo ya executive engineer hangta haka sini bangalek hangta pada ngara lang bat kimi dia te una kaliang jong uru ula ya tuhok ba ompa sisin ong baladon kapisa te ong lada ka sarkar kaladon kapisa na kabenta ka surok jengi balai ka sarkar kam pensiona ya kata ka surok jengi kali ayu benbu ya kata kapisa kadang penkasut ne kadang mut kumno ka sarkar na kabenta kata kapisa na kabenta kata ka skim jong kata ka surok jengi nga kren kumta hindre hadin padde na kaliang jong executive engineer ula ong ba kong ngan ya thu ya pi ba hadin bala yo ya ka result NP ngin supply no ya ka sungsion jong kate ka surak bat ngin sa khot tendar hangta plang ngasnutu bagi kide ki kentin thok sudakat kide ki bangila dep yo sngau hakis ni ki por ki bala le no kide ki kentin ki baki shu thok ki shu jelar sudah na kata kadau kadang penditar shu yang akum kalong kemi na kata kadau ngawan na syakmat ban shim ya gane karai ban wan syat tangan hang ni klem da bupor kat no kan nos nya ngaklem bupor kat baka sarkar na ya ka surat ni amlele lada selap lada sni ngarak kawai ke setri das ru da midro ngan syong bet lada gidon gi bawan kersian yang lada kim don ru ngamar we ngan syong bet terus nem untuk surat khat san snem tam la kala sniu la